Na Rympei U Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U Ñiewtrep. Bad borabor hi ngan ong ïa phi, ngan sa nang pynshai shuh shuh ïa kato ka, kaei kata ka high level. Borabor ki pyrkhat ba high level nang mut dei poh secretariat. Tang ba ym dei re ka high level, kam dei re na poh secretariat. Da sngewthuh pai kata. Ka high level hi borabor ne ka mut naduh ki seng bhalang ruh borabor, kita ki main leader hi ki don ha kata ka jingïadei bad ki high level. Sngewthuh. Te na kata ka daw ba ïap ka dei ïa phi u barit baria kein. Ngi u barit baria pat ngi dei u low level. U low level jong ki barit baria pat ka long beit tang ka jubab ha ka por election. Ngi ki low level ngi don bor beit ban ai jubab tang por election. Ba ngin ym bieit de, tang sa la tip ba une u dei nongïalam balang, tang sa la tip ba une u dei nongïalam seng bhalang, tang sa la tip ba une u dei jong kata kata party, lane tang shu tip ba une u dei ba buaid dustur, te wat ngeit shuh ïa ki. Hynrei to jied da ka jingstad ka jong phi kum ki low level. Low level ka mut ngi ki level ba shapoh. Ngi nongbylla ei ba duk ei, ngi dei ki low level. Ka ktien phareng ka mut low ka mut ba long shapoh, ba long hapoh. Ki high level ka mut ki dei kito kiba sngew leader, kiba sngew captain, kiba sngew syiem, kiba sngew kynrad, kito kein ki high level. Te ngi pat de ki barit baria, ngi kiba duk, ngi ba dei nongbylla, ngi dei ki low level. Te ngi ki low level pat de ngin shu leh beit da ka jingstad. Ngin ai beit ka jubab ïa kine ki high level tang ha ka por election. Tang kata hi. Da ngi jied ïa u briew ruh lane ka party, ngin jied da ka jingstad ka jong ngi. Ngi ki low level ngi don bor tang kata phi. Ïa, da sngewthuh. Te phi baroh khoit kiba ju peit bha, ba ju kyrshan bha ki video jong nga na ka por sha ka por, ngan ong ïa phi, khamtam ki para baduk, ki para nongbylla, khamtam ki barit baria, kiba ngi ju im jakpoh da kaba kamai katba kot la i bor ban pyndap ïa ka ïing ka sem la jong. To ngin sngewthuh, to ngin long ki briew kiba stad, kiba shai ha ka jingpyrkhat pyrdaiñ, khnang ba ki khun ki kti jong ngi kin duh skhem. Lada ki khun jong ngi ban riewspah ki ïoh katba mon, te balei ngi ki khun ki kti jong ngi kiba ngi trei, ngi dukhi, ngi duriap ïa la ka kam, hynrei kat nang mih ki sngi nang duk. Te ngi dei ban long kiba stad kein, khnang ba ki khun ki kti jong ngi ruh kin duh skhem ka nongrim. Ai ba U Blei Trai Kynrad hi un don ryngkat bad kane ka jaitbynriew kaba ngi long, ngi wan, ngi im, ngi khih, ngi ksar, ngi kamai, ngi kajih da ka hok, ka hukum ka jong U Blei. Katkum ka hukum ka jong U Blei ngi im, ngi ïoh ka bam ka dih, ngin kamai da ka umsyep kat kaba hah ka bynta ka jong u.